Saungut ki nongtrai sarkar ki batrai hakamen sekretariat kelayo ya kajingpang COVID-19 bat kini ki day nakatan finance bat law. Katkum ka kubor layo layo thu bah nen kasngi iwe nongtrai jong katan finance ilayo ya kani kajingpang COVID bat marmar lale ya contact tracing bat day habalale ya kani contact tracing bat lalap ba ini ilai kendu ikilaingut ki weipat ki bede ki high risk contact bat habala sim yang nongmuna ni sampel ban tesiki menta ka sibaro laingut ki long positif. Lai thu ba kini menta ki don ha corona care center ka jingkli kalong hatu on haban khang ni on penbanano ya ka main secretariat kum ka micro contain zone namar omtip shu kite ki saungut shwa ba kin long positive klempep kin ya don kam keleng secretariat kat kum ki sop hi habala don ba yo ya positive ha ka ju ka chaka palat iwe kham tam omdon ka history le jingle ka bomut haban penbana ya kani ka chaka kum ka micro contain zone ka jingpun na ka long ban ailat yo khunyang jingpang bo unyebet sakwe pan nang ba ki district rapid response team surveillance unit kinyo banle ya ka contact tracing bat random test hakum kani ka chaka ka secretariat ka de ka office ka bada kispa bat hajar ngut kinong tri sarkar bat ki brio ki rung yemi kumta ladon kam ban penbana ya ka kum ka micro contain zone bat le man ma ka contact tracing khnang ban khang la di uni khunyang jingpang bo un omyo lat ban sapriang sakiwe pan